Khublei ïa phi baroh sha kane ka video translation. Kane ka dei ka lynnong kaba lai jong ka Beginners Level 2, Numbers and Counting, English to Hindi and Khasi translation. Ha kane ka video ngin nang ïa ki number naduh 21 haduh 30, ha ka ktien English, ha ka ktien Hindi bad ha ka ktien Khasi. Ka video kan long kaban ïarap bha ïa phi ban nang, ban sngewthuh bad ban tip bha ïa ki meaning. Ta ka daw sngewbha ïa peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video khnang ba phin sngewthuh bha. In English, 21. In Hindi, 21. In Khasi, 21. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, 21. Kaba mut ha ka Hindi, 21. Ha ka Khasi pat ka mut 21. In English, 22. In Hindi, 22. In Khasi, 22. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, 22. Kaba mut ha ka Hindi, 22. Ha ka Khasi pat ka mut 22. In English, 23. In Hindi, 23. In Khasi, 23. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, 23. Kaba mut ha ka Hindi, 23. Ha ka Khasi pat ka mut 23. 23 ka mut 23 ha ka Hindi, ha ka Khasi pat ka mut 23. In English, 24. In Hindi, 24. In Khasi, 24. 24, 24, 24. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, 24. Kaba mut ha ka Hindi, 24. Ha ka Khasi pat ka mut 24. In English, 25. In Hindi, 25. In Khasi, 25. 25, 25, 25. 25 ka mut 25 ha ka Hindi, ha ka Khasi pat ka mut 25. In English, 26. In Hindi, 26. In Khasi, 26. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, 26. Kaba mut ha ka Hindi, 26. Ha ka Khasi pat ka mut 26. 26 ka mut 26 ha ka Hindi, ha ka Khasi pat ka mut 26. In English, 27. In Hindi, 27. In Khasi, 27. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, 27. Kaba mut ha ka Hindi, 27. Ha ka Khasi pat ka mut 27. 27 ka mut 27 ha ka Hindi, ha ka Khasi pat ka mut 27. 27, 27, 27. In English, 28. In Hindi, 28. In Khasi, 28. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, 28. In Hindi, 28. In Khasi, 28. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, 28. Kaba mut ha ka Hindi, 28. Ha ka Khasi pat ka mut 28. In English, 29. In Hindi, 29. In Khasi, 29. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, 29. Kaba mut ha ka Hindi, 29. Ha ka Khasi pat ka mut 29. In English, 30. In Hindi, 30. In Khasi, 30. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English 30. Kaba mut ha ka Hindi 30. Ha ka Khasi pat ka mut 30. 30 ka mut 30 ha ka Hindi, ha ka English pat ka mut 30. Nga kyrmen skhem ba phi la nang bad phi la tip katto katne lyngba kane ka video. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngan sa ïakynduh bad phi ha ka chapter 4 jong ka Beginners Level 2, Numbers and Counting, English to Hindi and Khasi Translation. Shuh shuh sngewbha practice na ka por sha ka por, khnang ba phin lah bad sngewthuh kloi kloi. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, so stay safe and keep on learning.